Ai ka Banjaya ka PSG bat ka Bayern Munich minta kamit ha ka Jinlekai ha ka semi-final Champions League second leg. Ha ka ba ha ka first leg ka badai ka Jinlekai halaying jong ka PSG. Ka PSG ka penlimno ya ka Bayern Munich dasan na saukol. Ha ka ba kadang dairu ka history ka ningkong ha ka semi-final Champions League batang ha ka way ka game ka jinga tepkol ka day hadu kendai kol. San kol na kalieng yang PSG, sau kol na kalieng jong ka Bayern Munich. Bat minta kamit ha ka second leg kabadai ka Jinlekai halaying jong ka Bayern Munich. Kabadai ru karai ka bakut minta usne manaman poi final hapdeng ka PSG bat ka Bayern Munich kaban second final bersya ek Arsenal. Ka PSG kala don lupaya ka jingkarmen namar bakla tam sikol ya ka Bayern Munich kata kala yo adu sankol ha ka fast leg. Kadba ka Bayern Munich watla ka PSG kala tam ru sikol ya ka Henry namar ba menta kamit ka Jinlekai kadai halaying jo ka Bayern Munich kum taru ka Bayern Munich ka don ka jingkarmen ban penlim kala ya ka PSG. Ka Jinlekai menta kamit kan sedai ka baya khajbha namar baro artli tim kide tim di baklan bor menta kayong namar ka Bayern Munich kadai ka ladu ha ka Bundesliga menta kayom kadba ka PSG ka belak khuru ya ka champion ka ladu ha kayom peladep ka Champions League menta kayom ru kadai ka tim ka baklan bor kumta ka Jinlekai menta kamit ka badai pat ka ban stang ha ka por khat ar siteng ha ka siteng mit kumta ka Jinlekai kan sedai ka baya khajbha hapdeng jugini ki artli ki tim ki ba khlan borbha bat lah to ka jinga thep kol menta kamit kan dei ni em lani kan long em kuma ka fast leg ha ka ba ka jinga thep kol ka long ka bai tenat bha san kol na ka PSG saf kol na ka Bayern Munich ha ka ba ha ka fast leg watla ka PSG kala tam hadu lai kol ya ka Bayern Munich Henry da ka Jinlekai ka ba la banesya jong ka Bayern Munich kelala pan penpai kelai gi kol ka badunas tang sikol pan pen ya khai persya ya gi kol jong ka Bayern Munich kum taru ban predik lupa mentaya kene ka Jinlekai hapdeng jong kini ki ar tadi ki tim gi ba khlain bor kalong ka ba Asia mano ban job mano ban lim mano ban poi final mano ban kudno ka lentiyaj menta usnem ha ka Champions League Nagam ta jong itu perlok coba saya page football yang bau Epic Sport ngan saburu kaling hapo comment section jong kane ke video ku bless you bon.